cái chính khúc lấy cái lòng sẽ bảo rộ cái bát ngập ya cái này cái chính hi cái hai cái cất tay cái trong trai trong yêu Jesus Christ tôi nghĩ nhập ya cái này cái đồ là rằng ai phi ya nu na cái này cái kali bắp phi phiền triệt khlam áp ta tiền phiền văn ban triệt ya cái này cái rong blue balai namal bagadi cái kali cái bát mai kamat cái bang qua banyak sam hai cái này cái por cái long cái jutang bát mai hai cái jinkular bát khampa cái bang ila ban shem na cái city cái Hebrew hai cái lenong cái bát pra na cái khot cái bát nhiều hai độ cái bát khát way cái kim tiền cái bát ong kum này nama lada kata cái jutang cái bát ningkong cái long cái bom duna on dalawat jaka ya cái bát ar nama haba shem jingduna haki uong hakmi kisngi ki wan ong utrai mangan pelong ke jutang batmai bat ke ying Israel bat ke ying Judaru kat bakum kata ke jutang ya ka bangala pelong bat ki kpa jongki hakata kasni bangala betin naga kti yaki ya ka ban yalamno yaki naga ri Egypt naba kim sem yaine hakata ke jutang jonga ngati ngala le lendet yaki ong utrai naba kani ka long ka jutang ya ka ba ngan pelong bat ka ying Israel hadin kita kisni ong utrai ngan bu yaki hukum jonga ha ka jingmut jongki bat ha ki donut jongki ngan tho yaki bat ngan long ublei jongki bat kim long upai lang jonga bat uwei pa uwei baro om hikai ya lau para marjan bat uwei pa uwei baro ya lau para daga baong to ithu yaw trai na babaro ken ithu yanga nadu ibaret tam hadu bakraw tam naki ini pet mentang yaki atli ki jingkular bakhambha ka jutang bathamai ka baningkong ka jingkular ka bada ka jing ia omshu kat kum ka hukum ka bangila man shem hakat khot ka banyo hadu ka bakhandai bat ka ba arpan ka jingkular ka ba walam ya ka jingkala ka ba nashapo ka ba nashabar ipuli ka ta ka khot ka ba shipau hadu ka ba khatwai ka jingkular ka ba da ka jing ia
om syu kat kum ka hukum kaktin jutang kawan na kaktin Hebrew Beret kabalapin kelasa kaktin Greek dia thike kabaka jingmut jongka kalong ka jingyate lani ka jingyemenjur hapdeng arliang kata ka jutang berem kalong da ka hukum jong ka jingyate hapdeng ublay bat kikon Israel kabadon ki jingkular haringkan bat kini ki kendon kum ka nuksa kadon ka jingkular jong ka jingker khu na ublay ya ka jaj ben riu Israel tang ba tang lada ki la ban bat ya ka hukum lem da ki la bot janai ba ya ki an kin om yo ya ka ta ka jingkular jong ka jingker khu ben ban kin yo ma ya ka jingtim hak khot ka ba nyaw ko ong lada kata ka jutang ka ba ningkong kala long ka bamduna on dalawat jaka ya ka ba balay da kata ka hukum ka ba ningkong ka long ka ba duna ipaya ka shiti ka jong pol sa kinong room kala nong ba nyaw ka khot ba khat kata ka hukum ka long ka ba khut ka ba hok bat ka ba bhade kam sim day baka don ka jingduna hakata ka jutang ka ba ningkong himre ka jingduna ba bleu shem kadai bat ki briu jong ki khun Israel ken haka kitab Exodus kalenong ka ba alfusaw ka khot ka ba lai Moses ti ula wan ya thu how to pat lang ya ka tien utrai baro bat ya ka jingbishar baro ti utaw pat ba baro ule thu da ka wei ka tien uda ong ru ya ki tien baro ki ba utrai ula ong ngin le ken bin ban ki khun Israel kim sim la ko ngo ban le hagad khot ka ba khandai ublay ulay alam no ya ki khun Israel nari Egypt kumba ukpa ubtin ya lagi khun dala ki jong ki kti ki jong uhi ublay ula ai ha ki khun Israel ya ka hukum na ka benta ka jingpha ka jong ki hi na ka benta ka jingpha ka jong ki hi ha ki atli ki benta ka baningkong ban pen ka pang ya ki na ki wei pat ki jaj ben rew ki badon ha ka ta ka por bat ka baar ban ya da ya ki na ka jingker sem ha ka pop lem bat ki wei pat ki jaj ben rew ki ba ha ka ta hi ka por pen ban ka jaj ben rew Israel kam shem la yai ne ha ka ta ka jutang kat kum ka hukum ka don ka jingduna namal ka jingshania ka long bai thik tang ha ka jingle bat ha ka jingtre ka jong upreo dei namal ka ta ken bau blay ula plan ya ka jutang ka batmai bala pin kre alpa la bun snem dau dong ya thu lupa Jeremiah sapang ka jingdon kam ya ka ta ka jutang ka ba ka bangila man shem ha ka kitab Jeremiah ka lenong balai puai na ka khot ka ba punyong hadu ka balai pusang ka jutang ka ba ka dei ka ta ka jutang jong ka jingkular ka ba da ka jing ai ka ba don ka bol ban pelan na ka jing penrem ka pop om tang ye ki khun Israel henra ye baro ka ya phel na ka baning kong ka dei ka ta ka jutang ka bau bleu shim ya ka lam khmat ha ka ba ka jing shania kam long shu tang ha ka jing trei le ni ka jing le ka jong prieu henra ka long ha ka jing le ba ka jing trei ka jong Jesus Christ on om don unu unong pop ubala ban don benta hagani ka jingyate hagani ka jutang ka batmai klem ka jingyat how Jesus Christ hanni yo ya ka jingdon kam ya ka jing ai bat ya ka jingyat kumba ka hukum ka don kam ya ka jingle ka city Paul sikinong Galatia ka lanong balai ka khot khat ka hukum kamlong na ka jingyat henry utang ubale ya ka un im haka nang ta shitting Paul kinong room kalenong bakhat way ka khot ka ba henry ka jing ia kamlong shu da ka jing le
ladang idon hakata ka hukum ngin hap ya ka ban buat ban le kat kum kata ka hukum henry ta ka jing ai ai kata ka jing le kam don kam shu ka an hi kam long janai namar kamla ban pin kala ya ka ban siam ka jong breo ka jing phel jong ka jutang barim na kata ka batmai ka long ba ki khun Israel kimla ban bat ya ki an ka hukum ni ka jutang barim kumta kala de ban bujrino da ka jutang ka batmai ka ban om tho shu tang hai ki mauling kniam henry ka ban tho no hai ki ling kniam jong ki jingmut bat ka do nuot ka jong breo khnang ba ula ban ithu u ai u tau play ka hukum ka de ka ba pau shabar ha ka ba breo shem jing e ban khlem da pen kenya ka u breo ba pop ni ka jinglong pop jong u ka pelong yo u ban om ko ngo ban sha shukor ban sha shong mrao ha ki ba pun chat ki jing kwa brai ki jing snow ha ki jing sneo bat kunta ter ter u don kam ya ka an ka bat mai ha ka don jong u hi ka ban pin kala ya u ba on om shania tang ha ka ta ka jingla jong u ban bat ya ka ta ka hukum kumba ka ta ka jutang ka barim dei hang ni ba ka ta ka jutang ka bat mai ka don ka jing kular ka ba walam ya ka jing kala ka ba na shapo om ka ba na shaba u nong tho ya ka ni ka shiti u pen scam ya ka ta ka ba blay u ong ngan la ni ka tien pareng I will ngan pelong ngan bu ngan tho ngan long hai kita baro ki ba shania how Jesus Christ ka jingkular ya ka jingpen kala ka bana po jong breo ka jang ha ka ba blay u ong ngan pelong ngan long ngan bu ngan tho ya ki an jonga ha ki link niap ki do not jongki ha ba ka ni ka trei ka don kata ka jingta ha ka jing em ka jong breo ban breo sedang ban shania no ho blay om shu holiday hi ka shiti ke ba ar sho Petras ka lenong ka baning kong ka khot ka baning kong hadu ka basang u breo ba shania ho blay u yok priang ken ya ka bor ka jong blay ka ban pelong yu u ban eat ban ko ngu yo blay kani ka jinglong ka batmai ling ba ka ta ka jutang ka batmai ka pela yo banget om tang ban ko ngu ya ki an ben ban donno ka jing thrang ban im ka jing im ka ba shirhem kum ki sipai ki jong Jesus Christ ka city Paul ka ba ar se ki nong korin ka lenong ka ba lai ki khot ka ba khat phra da ka jing ai ai ka jong u la nang pin kala dor ya kita ki ba pdiang ya u shaka ta ka ju hi ka dor na ka buram shaka buram kumba blay ukular ban pe song biang ya ka ying Israel ban ya ka ying Juda kunta ro utrang ban pe song ya ki bre baro ha ka perthai ling ba ka jing trei umun sim ha ka jing im ka jongi khnang bangin ithu ya ha ka jutang barim ki khun Israel ki don ki nong yathu ulpa ki ba pin snu thu ya ki kum ka jat ban rew ban ithu bat ban bot yo play henry ling ba ka ni ka jutang ka batmai baro ken ithu yo play namaru play ulabu ha ka jingmut ba ka do nut ubreu ban ithu yo hi la jan baro kiri ka perthai ka yo snow ya ka gospel ka shong sahanga bat api ki ba yo snow menta ban pdiang ya ka la da bi snow ban dan jik men shu ha ka jingla jong phi hi phai no shakani ka jutang ka batmai ka ba don ki jing kula ki ba kham ba ling bao Jesus Christ ha ka jing ai ai ka jong tu blame kur khu amen